parlak ko mga jukaran hiru na kapor sa kapor ba hapreng janti ke jong pi bat jong agi pai bai kene ka kam ngisham shibun ke jingja gi papla gi long yong sam gi jong i khasi ha ka ba teng teng lan ni ko man chong no ba ha kini ki por ni kistam gi wali no ngim ju sham mi kum kini ki por han rebon sien ngi ju i tang ki youtube ye ki long yong sam jong gi bru gi panabar la ka long ha kono kono bentan ha kono kono liang ban ngi hiru ba shibun ke mat ki jingja gi papla bat ki long ru gi ba pen lungwen sia mingi kum kiprio Henry matapa kene kenti ka bamta hadian mana keling chong anak keling chong pi pat pa ngi lian ti kene ka kam harangkat ka jing pila pinti ka chong play ngi shamba ki khasi ki jongi ki khamat palat bani ki par ki jai pan rio pat kalong ka bapen kendet shibon ngi pateng teng ngim lawan mudur ngim lawan tip hari ki borok ki chimbe apstat chong play ti kan niru ka de ka we ni ki jingja ka pali si ka pa khampala ni ki we pat ka ba manga ba pi pat ba ngi sham ha ka ba onda kila depan yang menjurang ban le kita kam Henry onda ladam kia temu kit nam no yiwi pan ti pen onda kila temu kunta